Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te kumba phi la request ïa nga, te nga wanrah sha phi ïa kane ka request ka jong phi kaba phi kwah ba ngan hikai shaphang ka snam. Te ka snam hi ka ktien ka jong U Blei ka la kren shai ba kam long ïa ngi ba ngin bam ïa ka snam. Naduh ka Old Testament ruh ka la khang ïa ngi ba ngin bam ïa ka doh snam. Bad ha ka New Testament ruh ka ktien ka jong U Blei ka la khang ïa ngi ba ngin bam ïa ka doh snam. Te ki la don katto katne haba nga ong ïa ki te ki ong em namar ba ngi bang palat ngim lah ba ngin ïeh. Te kam long kaba dei ïa ngi ba ngin leh pyrshah ïa kaei kaba ngi la tip. Te ïa ka bym tip te ka ïaid da kawei. Te haba ka ktien ka jong U Blei hi ka la kren shai bad ka la kren pyrshah ba kam long ïa ngi ba ngin bam, te ngin ym bam. Te ki don kiba ong balei ba ha ka por Christmas ngi bam doh Christmas, balei kat ki rangbah balang ki tymmen basan, balei kito kim tip. Te haba ma ki hi ki ïa shet beit ïa ki jait doh snam kiei kiei, leh aïu hi ma ngi lypa paidbah lada ngi bam. Hynrei em, wat nym peit ïano ïano ruh, peit ïa ka ktien ka jong U Blei bad hikai lem ïa kita kiba leh kumta. Te ym ba phin ïa mynjur lang ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka khang. Te ngin ïa peit ba ngin pynshisha ïa kata, ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Blei kaba phi lah ban shem. Genesis ka lynnong kaba 9, ka lynnong kaba 9, bad kane ka dkhot kaba 4 ka ong kumno ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, hynrei tang ïa ka doh kaba dang sah snam shisha, ïa ka snam ka jingim jong phi ruh ngan dawa na ka kti u mrad baroh, ngan dawa ïa ka, bad na ka kti u briew ruh, bad na ka kti u para briew baroh ngan dawa kein ïa ka jingim jong u briew. Ngin ïa peit kane ka dkhot kaba 4, nga la leit pule ïa ka dkhot kaba 5 kaba U Blei u dawa ïa ka snam ka jong ki lada ki bam ïa ka snam, ïa ka snam jong ki, ïa ka snam jong ki mrad. Te ngin ïa peit kane ka dkhot kaba 4 ka ong kumno, hynrei tang ïa ka doh kaba dang sah snam ka jingim ha ka phin ym bam. Ngi ka ktien ka jong U Blei ka la kren shai ïa ngi ba kam dei ïa ngi ba ngin bam ïa ka doh snam. Bad ngin ïa peit shuh shuh na ka Kam ki Apostol. Na Kam ki Apostol tang ha kajuh ka lynnong ar tylli ki dkhot ka la kren. Bad ïa kaei kaei kaba kren arsien ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin kohnguh ïa kata. Ka ong kumno ka ktien ka jong U Blei, Kam ki Apostol lynnong ba 15, ka dkhot kaba 20 ka ong, hynrei ba ngin thoh sha phi ba kin kyndiah noh na ka jingbit tngit ki blei thaw, bad na kaba klim, na kaba kyrwait, bad na ka snam de. Bad phin peit tang kane ka dkhot kaba 29 ka la ong biang ba phin kyndiah noh na kiei kiei kiba la kñia ha ki blei thaw, bad na ka snam, bad na kiei kiei kiba la kyrwait, bad na kaba klim. Na kine lada phin sumar kyndong ïa lade phin man bha kein, khublei. Phi i, ka ktien ka jong U Blei ka ong lada phi kiar na kane phin man bha. Kaba mut lada ngim kiar ngin ym man bha. Te ngin kohnguh kein ïa kata. Bad ha kane ka lynnong, ha kane ka dkhot, kam shym la khang tang ïa ka snam, ka khang ruh ïa ka doh kyrwait, bad ka khang ruh ïa kiei kiei kiba la kñia ha ki blei thaw. Te namar ba ka ktien ka jong U Blei ka la khang bad ka la kren pyrshah, te to ngin kohnguh, ngin ym bam ïa ki doh kñia, bad ngin ym bam ïa ka snam. Te lada phi ju mlien ban bam ha ki por kiba la leit, ym lei lei nai pynrem ïa lade, U Trai u map hi namar ba ngim tip. Ma ngi ruh ngi bam ha ka por kaba la leit noh, ki snem kiba kham mynshuwa, ngi dang ïa khynnah, ngi dang ïa rit. Ngi ïa bam namar balei? Ngim pat dap da ka ktien ka jong U Blei. Te haba ngim pat dap da ka ktien ka jong U Blei ngi bam, te ngim tip. Te hynrei mynta pat ngi la tip, te ngin kiar noh, ngin ym bam shuh ïa ka snam. Haba ki shet ja doh bad ka snam lane ki ïa shet ha kano kano ka rukom, te ngin ym bam shuh namar ka ktien ka jong U Blei ka khang pyrshah. Te tang ine hi khyndiat nga wanrah sha phi kaba lyngkot, kaba nga wanrah ïa ka request ka jong phi, kaba phi kwah ba ngan pyni ïa phi na ka ktien ka jong U Blei, ba hato ka ktien ka jong U Blei ka khang ne em ban bam ïa ka snam. Te ka khang bad kan man bha ruh ïa phi lada phi kiar. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Ïaroh ïa U Trai.